La kerana kapasai ya deputy CM mo iba preston tensong bad hakamat I chief secretary ba walang ba kidai ban ensure ba nang ni syakmat ba ka unlawful attack na kaliang ka government bat na kaliang ki cops ki police ba kamdei ban jasu nang ni syakmat ki jing peniap brio hapok snomola ki jungi kimdei ban jasu nang ni syakmat bat kumjuru hapo kaberi ka hinyup trap di borok away. Tingila ya tayru ba balai na kaliang ka sorkar ka penslam ban pelat pajba ya kanika kaipot. Haba ka komision kaladep ban ai ban kaladep ban submit. Dena kaliang iba perston ila keren ba ngihap pensong haka khnai trik chwa hapo assembly hapo ka session. Bat ila keren syairu ba ap satang ha kanika banai September khnai tarik ba kin sampelat pajba ya kanika kaipot habidei bat kanika jingsha peniap jong ilet ba share stepil thank you bat na kalian ka jong irung kwa ban kren da baksai mo ni dap ka jing smulungo ba hadu sisnem ba kanika sarkar kamla ban ai kanika korkor hadu ba setang katu kani sngi kan sayo ya ka jing dap snem ya ka jingsha siat yap no jong iba le share stepil thank you bat ngilaong ye ba balai te phim ai kliu no tang khniat habai dei ba kanika report habai dei ba kanika commission mo balai phin su pensa dom sa ya ka jat benriu ka jungi ya ka snong molai ka jungi bat kham tam ya ka yeng ka sem jong ilet ba si bat ha kanika por komentaru ngaso ban kentho ya kanika sarkar kanika sarkar ka banyon ya ki khasi ki jungi kabamla ban ai kam ai jam ro tang haki kam kontrak kataru kabala ban terminate usong sengan bang ne po kari kasi kujungi kakam ka jam ni ubiang ba pinapet haki jaka ki baro haki paper menu bom long he babuni bolong he di har sudah usong hapo dukan ro di dukan he di har haki office di har tang kasi jungi hapsong hapo madan hapsong hapo ki dukan ki barian tegani kolong kai kapas si ba do kata bat abaki kasi ki jungi ki di gitu kitari ki wat let's pismo ba upat ba jungi unti itu ya itu kitari ban ya dumbreu sa ndre ki pulet ken ki badon ya kitu ki pistol ki gun ki iki mo ki wan nyon pan ki wan siap pan apa kasno mola ki jungi deban pendu pan itu ki cat breu kan deban keni deban abandan pan itu ki arms ken ki banut ban wan hakmat kalau akmat ki kun sinya men stem ban siap ban khat jubor ya kajing em jong niu samlarang ba jong kari ba cat beri jungi lada ya ki returnis ngarang ong iba pustun mene pidai ma pi ba pedang ya uba siris haka arjar khat phra ndrei kadi ke sarkar ka jong pi lingba home minister na ka UDP upha pat ban siap haka arjar puai haka khalai trik agos di ma pi sia ba pedang ba di ma pi sia ba peniam di kini kalong kai ka bersongsi lada ya ki returnis pin siap pin peniap no kalong ka discouraging ya kitu ki ban sawan pan di kini ka clear message ba na kalian ka jungi kung mapila kular khnai tarik bakandon ka session mapin pelat ba itu kai pot ngin sengjam la ki jong ki kamru kanyon ka kini no dangsian pilai I kitari ki wat kala kini no kamsha su bandi bapli gitu ki im na katu ki jat da kitu ki jat jakpo baki im bapli ban kamai bandi gitu kitari odjur kitari kho kwai ki wat kho jur ki wat oddo nang ni sakmat ngin saya songbyang bat ka executive committee ko jungi kani kadang datang ka executive committee ko jungi bangiwan hakani ka segi ka pementa nyimpat kwa ban penmi lut ya kipat ba kepadon hapo kastur jong ka berinyu trap ba ko ka berinyu trap tikani ka datang ka executive committee ting suban ai khuble ye mo namar ba lingba ka jingsong ka jungi hang thia po padeng surok le se kladon ka jingthut le se lakhot no ingi sapo tina kalian ka jungi sa songbyang nang ni khmat bangi se perkhat pat ya ka pangi de ban le